Ferry kumba ngi ong ngi leit dak. Ka don artylli. Private ferry. Government. Government ferry. Ki private ferry, shu batai sha phi ma. Private ferry phi lah ban book, shu thoh beit booking, private booking, la wan hi private booking Andaman. Katba government ferry pat kham ïar ban tip. Bad kane ka dei ka jingpyntip ïa phi ba phi lah ban leit ha. Ngin sa batai ka total katno ngi lut por ba ngi sah shatei, mynta ngi dang batai tok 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 tok. Khnang ba phin ïa sngewthuh, ngin batai beit direct ïa ka total amount, te phin ym ïa sngewthuh. Ngi batai khnang khyndiat khyndiat, khnang ba phi ruh phin ïa sngewthuh, phin ïa ïoh lang ïa ka kyrteng hotel ei kan ka ki website ei. Phi suk ruh ïa ki ban refer. Ngi shu batai ïa phi, lada phi leit da ka tour package ruh ka biang palat, lada phi leit hi kumba leit ma ngi ruh, phi kham stad, phi kham shemphang, phi kham tip ki lad ki lynti. Tang kata hi ngim dei ba ngi ong ba pyndown ïa kano kano ka agency ne ïa kano kano ka tour package kaba ki pynïaid. Kata ngi shu kwah ban pynsngewthuh ïa phi, ban pynsngewthuh ïa phi ki paidbah, ki families members kiba ju kyrshan. Hello paralok parajor, te pdiang sngewbha biang phi baroh sha kane YouTube channel ka jong ngi. Te kumba phi la ïa ap mo ïa kane ka video ka jong ngi ba ngin pyllait bad ngin batai lut ïa phi ka total cost jong ngi kaba ngi lut hapoh Andaman. Kane ka video ka long kumba ai jingtip ïa phi, jingtip ïa phi. Peit ngin batai lut ka tang ïa ki main ki main mo, tang ïa ka jaka sah, ka bai ferry, ka bai wai, transportation, kito ki scooty ei, te ki jingit ki jingit te ngim kynmaw shuh mo ba ngin Ïa ha ïa ba ïathuh lut na dong sha dong ma. Namar kaei kaba bam, kaei ba dih, kaei kaba ka ïapher hapdeng jong ngi jong phi, hynrei ka rukom ba ngin leit ngin wan te ka dei kajuh, te ngin batai ïa phi ïa kaei kaba phin long cost saving kan. Te ngin kan bai naduh nane Shillong shaduh Guwahati te la tip hi ki bai kali hap. Na Shillong shapoh airport ka shim katno, 1000. Lada phi nang ban ïa dor phin ïoh 900 ei dei. Te ka bai flight te phi la lah ban ïa check hi shimo, lada phi kwah ban shuwa shi bnai shuwa phi book te phi la ïoh kham duna dor. Lada hadien ar taïew phi shuwa ka ar taïew phi book ka dang kham rem. Shuwa ka lai taïew phin book ruh ka la dang kham rem. Ka don la ka jong mo ka dor ticket jong ka flight shi bnai shapoh. Ba leit ma ngi te ngi ïoh 6500. Ki ngi dang ïoh kham duna bha hi kein. Hynrei hadien jong kata pat ki la poi sha ki khat mo, la poi 10, 15, kata hi ka kham rem. Te nga tu ngin batai noh ïa ka sah hapoh Andaman. Te ngi da poi nane ngi la mih ngi poi kum lashai, kum lashai ngi sah ha Andaman, ngi sah hapoh Mahira Residency. Kata ka hotel ba nyngkong duh ba ngi sah mo. I miss that hotel. Rukom serve ei ruh ka biang bha. Ki katba ngi sah ki hotel shatei ruh ka biang ka rukom serve ei. Tang ka long noh lada phi ïa nang ban respect iwei iwei ka ktien thylliej te mano hi bym serve bha. Te ka ngi ïoh hotel hapoh Baler 800 tyngka. Kata ka dei ka Ocean Andaman. Andaman Ocean Breeze. Hato hapoh Mahira Residency pat ngi ïoh kano? 14. 14 ne 1300 kata hi. 14. Hapoh 14. Shi miet ngi sah, kumta ngi sah hapoh Mahira Residency te ngi sa poi shift noh shapoh Andaman Ocean Breeze pat namar ba kam don view. Kam don view kan ba itynnad te ngi shift noh sha Andaman Ocean Breeze pat. Namar ba ngi ïohi ka view, phi ïohi ba ngi pyni ka view na tu na kamra na jaka sah jong ngi na ka hotel ba ïohi ïa ka. Tei tei ka, ayu ka Rose Island. North Bay Island bad ka tei tei ka Rose Island mo, ngi sah hato te 800 ei, te phi la lah hi ban ïa kheiñ hi lada phi ïa kwah ban sah lai sngi saw sngi. Ruh tang saw, phra san san saw hajar, 800 sien san sngi 4000, da phi leit da sah 10 sngi ruh ym loss ei ei, namar dang dei tang 8000 te ka shong na kum jingleit jong phi. Te hapoh natu na Port Blair shapoh Neil Island pat ngi leit da ka ferry, te ka ferry ei ngin sa batai next bad ki website jong ka ferry ei khnang ba phi ruh phin ïa tip mo ïa ka website jong ki, kumno ban book ei. Te ngi hapoh Neil Island pat ngi sah hapoh Oscar Hotel, hato ngi ïoh 1300, 1300 ruh ngi la ïoh jem dur bha mo namar ba ngi khlem leit re offline. Ngi khlem leit offline ka mut offline ngi khlem offline ka mut ngi khlem leit kylli kein direct napoh ka hotel. Ngi leit through online beit, through online ngin sa batai ka online ki online ïa u ki website ïa u, ynda ngi la dep ban batai shuwa ki dor jong ka hotel. Te nato ngi sa katto katne sngi ïa da to poh Neil Island ruh. Te nato na Neil Island ngi shift biang shapoh Havelock, Havelock ruh na Neil Island sha Havelock ngi sa ngi leit da ka ferry hi. Te ha Havelock ngi sah ha kawei ka hotel ngi ïoh kano? 1900 dei. Ka kyrteng kumno kato ka hotel sha? Dang kynmaw, dang kynmaw. Ïa. To peit kynmaw ma nga ne kynmaw. Ïa. Nars, ka dei ka Royal Havelock, Royal Resort in Havelock. Royal Resort. Royal Beach Resort. Royal Beach Resort. Oh, ka kyrteng Royal Beach Resort mo, hata ruh ngi ïoh duna dor hi. Ngi kylli kai, ki offline ki ong 3000 tam te kin ka website kaba ngi ju leh ma ngi pat em, ngi leit na kine ki Agoda, ki Make My Trip kito hi. Kiwei kiwei ki bun jait ki website ngam lah ban kynmaw namar ba ngi pat ngi kham prefer, ngi kham leit bha ïa ka Agoda namar ka Agoda ka ai jem dor bha mo, ka ai duna dor bha lada phi leit through Agoda website, lada phi don ka app, dei best ha. Lada phi leit pat offline pat, phi offline ka mut phi leit kylli beit na direct na hotel te kan ka la kham rem kein. Ngi, wa ha ngi te ka kham ngi prefer beit da kane ka online hi, wat la ngi leit tour shano shano ruh. Wat la da dei shabar, habar India ruh ngi leit beit through online namar ba ngi kham ïoh duna dor te. Nga suggest, ta ka daw ngi kwah ban suggest ïa phi ki paralok ki jong ngi lada phi ïa, hooid, lada phi kwah ban, lada phi ïa leit tour, phi leit kai shane shatei, te sngewbha sa ïa leit da through online, nai leit offline mo, nai leit kylli re na ki hotel direct. Hooid. Te ha katu ka Royal Resort Beach ka thoh 1900 mo website. Te ynda ngi la apply discount, la apply coupon ka ïoh 1800. Te kata hi te mynta ngi ïa nangtu shapoh Baratang bad sha Snake Island te ngi sah, ngi sah hapoh Port Blair. Hato hajuh hi napoh Havelock ngi leit phai noh shapoh Port Blair. Namar ba ki dang bun ki jaka hapoh. Balei ngi sa leit phai noh shapoh Port Blair namar ba dang bun ki jaka hapoh Port Blair ba ngi khlem pat shang. Te sha kiba ngi leit ki Snake Island to ki Baratang te ngi sah beit, ngi leit sah biang hato kajuh ka hotel hi mo ka Andaman Ocean Breeze kata. Te ka sok ngi ïoh ka lai dor ha. Dor ruh kaba biang sok ki treat well bha mo. Te ngi sah hata hi. Te bad ki jaka kiba ngi sah ngi baroh ka long with free breakfast. Ngin sa batai ka total katno ngi lut por ba ngi sah shatei, mynta ngi dang batai tok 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 tok. Khnang ba phin ïa sngewthuh ngin batai beit direct ïa ka total amount. Te phin ym ïa sngewthuh, ngi batai khnang khyndiat khyndiat khnang ba phi ruh phin ïa sngewthuh, phin ïa ïoh lang ïa ka kyrteng hotel ei kan ka ki website ei. Phi suk ruh ïa ki ban refer mo. Te dep nangtu ngin batai noh shaphang ka transportation de. Lah batai beit. Te transportation pat ngi long noh ba ngi wai scooty shatei. Te ka scooty kam da rem mo. Ka long kum shane sha mainland India hi, sha mainland India ka dang kham rem ha mainland India. Shane 700. Hooid, 700, don ba shim 800, te don ba shim 500. Sha Andaman ruh ka long tai 500. Kam tam rem mo ïa ka 500. 500 hapoh. Ka dang kham 500 shi sngi beit kein, 24 hours. Ka dang kham ïoh duna dor bha kein, te ka petrol ruh shatei ka dang kham biang kam pat da rem re. Kumba rem shane, shane ka la poi 90 tam. Te shatei ka dang poi tang 86. Ka duna. Te kumtu hi ha Port Blair nangta, ha Neil Island bad Havelock da ka scooty beit. Te da poi ba leit sha North Bay bad shapoh, hooid, sha North Bay bad sha Baratang pat de ka pher. Ha North Bay ngi ïa leit da ka boat. Boat, da ka boat. Ti speed boat tu. Itu i long noh kumne. Ha North Bay Island, peit ngi leit ka North Bay Island bad ka Rose Island. Ka North Bay Island bad ka Rose Island ka bym long mo ban sah, ym don ïing, ym don ei. Namar ba ka Ka thied hi ka Rose Island, ka thied hi ka North Bay Island. Kum hangne ba ngi shong ngi kane ka Port Blair main city. Te phi hap leit ban wan kein. Te tang haduh 3-4 baje mo ka plie ka timing, te lait nangta ka la khang. Te hato ka boat ngi shim ka ticket hato 800 dei. 800 tyngka marwei. Ïoh bad wan shaw bad hotel, bad wan buh. Oh, wan buh. Te ka tam dei kein ka tour ba ngi leit da ka tour package, kata ka dei kaba one day trip. One day trip kaba ngi leit hi ma ngi hato. Te phi leit shi mo phi kwah leit Rose Island bad North Bay Island, 800 beit hi marwei. Kin ïalam shuwa kum ha North Bay Island, kin ai katto katne kynta ba phin leh ki water activities, ka ha namar ha North Bay Island ka ki bun ki water activities, ha Rose Island pat ym don ei. Phi Rose Island pat ka dei ka island kaba don ka khana kein. Khana jong ki mynbarim. Mynbarim. Te da dep nangtu pat dei ngi sha Baratang te ka long adventure. Oh. Baratang te, Baratang te best palat. Ba na pdeng jong phi ruh la ïohi ka video, ïohi hi kumno ngi leit. Baratang ka long kumne. Ngi nyngkong ngi ong ngin ïa leit da ka, ki briew bun, ki briew ki la suggest ngi leit da ka kali rit shaduh Baratang kan kham suk ïa phi. Ngi la ki siew, ki shim kata hi 4-5 hajar. Te ngi pyrkhat ïa ka dor pat ka la kham rem. Te ngi ong ngi to ngin sa adjust hi, ngin sa manage hi. Leh kumno ngi ïa leit sha ki bus station kein. Sha ki ba dei ticket counter. Government bus station. Bus, sha ki private bus station. Compare ma ïa compare. Ngi leit hapoh government bus ka shim 100 kano, 130 dei. 130 marwei. Te to ngi la sngap. Ngi la kylli ka dor, ngi kylli bad ticket. To ka ong ym don ticket shuh, te ngi la ïoh ïa ka dor pat 130. Te ngi leit sa shapoh private bus pat, private bus pat ka shim noh 500, 500 tam mo marwei. Te ngi khlem treh shuh kata private bus ruh. Te ngi ba la leit sngi ruh. Ba la leit sngi artat. Te ngi prefer noh da ka government bus. Tang ba government bus ruh ka best pat. Nga ong ïa phi. Adventure. Nga la ïoh thiah. Kam dei mo, ba ka jngai ka lynti tang ba best pat. Enjoy ha. Namar balei ngi ïa leit, ngi ïa mih naduh 4 baje, ngi ïa poi haduh 8 baje. 4 kynta lei ka. Katu ka government bus, katu ba ai ticket ka kyrteng no cha. Ka don beit tang kawei te government bus station. Oh, phin da parking, government bus parking. Phin da la leit phin sa tip. Phin shu kylli beit hano ba shim ba, ki ba ïeng ki government bus, ki ba ban leit shapoh Baratang. Government bus parking lot ha. Oh, ki la batai. Te ka kumta hi ka dei 130, te ngi ban leit ban wan te ka la. 130 leit, nangta 130 wan. Kam dei kein phim dei ba ong phi shim tang kawei ticket, ban dei ba wan phi hap shim artylli ticket. Phi dei ban don lypa beit ki reservation ruh, namar la don reservation ruh, em da la wan last moment, phin ïoh ki seat kiba flop, ba flop. Bad don ka por ka por dei ban ïoh seat phi ïohi hi em, ngi ba leit shim bus naduh mynta. Ngi leit pat haduh 4 sngi 5 sngi kumba phi ïohi ha video phi ïohi hi. Ym dei da ba shu leit mynta, leit noh, oh, shim mynta, leit noh lashai. Dang dei peak season em kumne beit te. Ïa rush ha. Te ki briew pat ngi i bun mo ba prefer kali rit. Ki te dei ban tip sap te. Kumno ban leit. Tang ba phi ngan ong ngai phi em phin leit sha ki Baratang. Ym peit mo ym dei ba ong ban leit 11 baje, 12 baje. 4 baje mynstep. 4 baje mynstep ka long phi hap poi, phi hap poi hato jaka ïeng bus. Nang samthiah haduh mynta ba kynmaw Baratang. 4 baje mynstep. Oh, te ka por te. Ine la ïoh thiah. Nga te peit miet da namar ngan tang shu la ïoh thiah sa nga la duh leit. Te hap peit miet jubor ba, phi i. Ja, ïa kynmaw ne ba ngi mut ba leit lashai. Mut shu leit na beit lashai, lashai hi te mut shu leit kumto. Shu ong no tatkal mo da ïoh shong she she da ïoh ban shu kiew she bhen ruh ngin kiew beit. Hynrei ïoh thiah beit jai. Ka long thait kata, ka long adventure ka best mo. Te hapoh Baratang ruh ngan ong ïa phi tang haduh 3 baje kin don ki bus. Lai nangta ym don bus ei la khang lut. Palat. Bad khyndiat ngan ong hangto Baratang mo, kato ba ngi ong ma ngi ba ngi ïohi riewkhlaw, ngi ïohi shisha, ngi ïohi shisha. Lei ka jia ïa ba ka long reservation, restriction ban leh videography bad photography. Nangta ka daw ken ngim lah ban pyni ïa phi bun pat na pdeng jong phi, phi ïa ong ba Ba ngi ïa sla, ngi ïa thok em em, ngim thok ngim sla re, ka dei shisha, but lada phi leit hi da lade lade ruh, phin ïohi hi ba thoh beit hapoh hoarding, hapoh signboard, ba ym long ban shon dur. Lada ki leit hi ruh sa try ban ring video, try ban shon dur. Ha, jail beit. Sa upload kein online, da ki lap ruh te. Mut phi lah bam jadai. Ka fine ruh kumne harum. La ïoh dak saw sndon ka ria ruh la jan. Kane ka dei kito kiba kren beiñ ke. Te ki bym sngewthuh, kiba dang long jabieng sniang. Peit lut video. Bym peit lut. Te kiba ong beit ba pyni te ngi mut ban pyni. Ngi leit ba ngin sakhi ïa ki khmat la jong. Phi lah ban peit lada ki jong ki khmat. Ba phin ring video ba phin shon dur ym long. Namar ba shatei ki strict bha. Lada ki lap ïa phi ba phi ring video shon dur ruh phi hap, hato to phi hap delete, phim delete ruh. Sa phi lah ngim batai ra ïa phi ong ba batai stad sa leit hi shatu ka shnong phin sa tip hi. Te mynta ngin ïa noh sha ki sha ka ship. Very, very excited. Ferry kumba ngi ong ngi leit da ka don artylli. Private ferry, government ferry. Ki private ferry, shu batai sha phi mo. Private ferry phi lah ban book, shu thoh beit booking, private booking la wan hi private booking Andaman. Katba government ferry pat kham ïar ban tip. Bad kane ka dei ka jingpyntip ïa phi ba phi lah ban leit ha DSS Andaman Ship Portal. Da phi search kumta la wan beit jong ka government. Te phi lah ban batai noh shaphang ka government ferry. Te kane ka government ferry kane, hooid ka dei kaba ong beit kane ka government ferry phi hap leit na poh ka website DSS mo, kaba kyrteng ka Directorate Shipping Service. Kata kane kam dei ba ong ba tang ha Andaman beit kane ka website mo. Ban leit tang ha Andaman, ha Andaman kam dei ra. Kane ka website phi lah, shu mo phi don kum ha kito ki cruise baheh baheh mo, phi kwah ban shong kito ki ship baheh baheh mo. Shu mo phi don ha kum ha Chennai ne hapoh Vizag ne Chennai, Vizag, Kolkata. Phi don kita ki line mo. Tang kita hi, tang Chennai, Vizag bad Kolkata phi lah ban ïoh ban shong ship. Te lada shu mo phi don ha Chennai phi kwah ban leit shapoh Andaman. Bad Andaman. Phi thait ban leit da ka flight, phi kwah ban save pisa. Phi kwah ban exposure, phi kwah ba phin ïohi ka duriaw. Phin ïaid hapdeng duriaw mo. Te phi lah ban book na kato ka website DSS. Phin ïoh duna dor bha mo. Na kane ka government ferry ka dor ka kham duna mo. Te lada phi shong nano nano ruh, shu bun na kham jngai te napoh Chennai ei te ka la poi 3-4 hajar. Te ka bai ticket lada kaba ngi shong ma ngi pat ngi kham shong naduh nangta Chennai ei. Ïa mo, ngin ïaid noh lyngba ha Andaman beit. Ngi shong napoh Andaman, ngi shong napoh Port Blair shathie shapoh Neil Island, ka shong dor 695 tyngka marwei. Te lada phi kata ka private ferry, ke lada phi shong napoh government. Oh, go, bakla nga. Phuit, phuit. Te napoh Port Blair shapoh Neil Island 695 tyngka da ka government ferry. Da phi shong napoh Havelock shapoh Neil Island, na Neil Island sha Havelock kumta na Havelock shapoh Port Blair ruh 695 tyngka. Mo, kam da rem. Lada phi shong pat lada ka private ferry pat, private ferry ka long kumne. Tang mynstep, mynstep phin ïoh duna dor, mynstep ka long kumne. Phin ïoh 1200 tyngka. Ynda mynsngi kito ki 1 baje 2 baje pat ka la poi 2000 kein, ka la kham rem to. Ong ma phi ka la kham save pisa bha ka government ferry ne ka private ferry. Mo kawei pat nga ong ïa phi ka private ferry ka pynsuk noh ïa phi kawei ba ka luggage phim don kam ban rah hi. Ki la shim da kito ki staff, ki la pynbuh ha jaka buh luggage, ynda phi la hiar ruh, kin sa, oh, ki la pynlut, ynda phi la hiar ruh, ynda phi la poi hato ka station ba phi dei ban hiar, kin sa pynseh hato ka luggage jong phi, kin sa ai phi. Ka pynsuk ïa kata kawei mo. Ka pynsuk ïa phi kata mo. Tang ba ka la kham rem pat ka dor. Ka government ferry pat ka tat tat ka dor phi hap rah hi kein. Shaduh jaka shong phi hap struggle hi mo. La haba phi la jied ïa kaba kham tat te phi hap struggle. Tang ba nga ha ngi arngut pat ngi prefer da government ferry namar balei ngi ïoh ba ngin shang hato ship. Ïoh pyni jaka. Ni private te, my goodness. Ni lei phi hi ka video bi la. kyndang. La king khlieh. Phi la sngewthuh, lada phi shong kano kano ka kali. Ne. On AC, on AC. Kham plie ka fresh air ma. Phi king khlieh hi, phi buaid kali, phi mih lut. Te ym ïoh kein ban mih. Te ka government ferry pat. Mih ïa shrum shaneng plie jingkhang rung shane. Leh ha ïing lade ma. Kata ke. Te wat jaka klet lada phi ïa leit phi kwah ïa ki dor kiba biang, kiba kham jem dor mo, lada phi kwah leit ferry te leit da kane government ferry ka DSS. Mo, wat ju tieng kam dei da ka don na pdeng jong phi ba ong. Ba ngi i ba comment ba ong, oh, phi leit da ka batat te kan sngam jyllop. Kan sngam. Kata te kam stang ka mindset ka jong phi kaba phi la pyrkhat lypa. Ne phi la leit shong da ka ship kaba la peit thliew lypa. Mo, te, mano ban leit shong da ka, ban kit passenger da ka ship kaba la peit thliew ban pynïap briew. Dei. Haba ki ma ki ki kwah ba kin treat bha ïa ki tourist. Ba khnang ba ki ruh kin sa jingkynmaw ei mo. Ban da dei lei ba don EPIC na shapoh Andaman em ba sa. Tang 60 tyngka nangne 100. Em, ki local ho, ki local tang 60 tyngka, 50 tyngka. Islander. Ki la ïoh leit sha ki kiwei ki island beit. Tad ha. Wat ïa ngi ruh to kam da rem than 695. Lada phi don por leh em pat dok. Ngan ong ïa phi ïa ban leit da ka flight. Nang lah ban leit da ka ship naduh na Kolkata lane. Naduh Kolkata, Chennai. Chennai, Vizag kham jan ban ïa Chennai. Nga kynmaw da ong ba ïa shong da kata. Nga la experience ïa kata. Kata por ba ngi wan hapoh Andaman sha Chennai em. Ka heh cyclone noh te. Ka heh ka um. Hapdeng duriaw sa kut shi taïew. Khlem da wok khang ei. La lynga te. Kum lashai, shu kum lashai pat ngi la, ite ki ïing mo, kiba la long nongbah ngi la jan poi Chennai. Oh, long kum ki beit te ïa la, i namar ba phi la te phi la sa kut shi taïew hapoh pdeng duriaw te, kam dei kaba kai, khlem da wok, khlem ei, shu khie shi bam, shi thiah, shi eh, shi kumta beit. Mobile ruh ym kwah peit mobile hi te, bym don ei te. Jaka charge don em? Don jaka charge tang ba phin peit ïoh hi hapoh mobile. Ban dei lei kumba mynta, shi taïew phim ïoh pynlait video. Aw. Sorry. Shi taïew phim pynlait video. La lynga ha em. La khleh bit. Tang bym ïoh pynlait mynta pat dok la katno ngi la wan napoh Andaman last video jong ngi duh, naduh tu por ba, oh, naduh 14 tarik dei. Last video naduh Valentine's Day. Peit pat dok ha katu ka sngi Valentine's tu i ong nga. Ïa se ngin pynlait sha video pynlut budget mo. Ba ki la kylli pat ki paralok. Tang na mynta jong phi paralok. Jan duh Valentine. I la ong sha ïa se ngin ïa pynmih sha video ong kein. Oto, nga la ong beit to, hynrei i ong, oh, ha WhatsApp te ïohsngew jingrwai, em, ïoh kren bha re. To la kut tu. Mynta shi taïew namar ba ngi ïa bun kam namar ba ngi ïa don la ki jong ki kam ki jam mo, bym lah ban shim. Te la mynta la shi taïew ei bym ïoh pynlait ka video budget biang. La shi taïew, oh, hoi. La shu lynga shu dait biang. Te la kwah ban pyndep ïa ka kamram kaei kaba ngi la ong ngin sngewbatai. Namar ba ngan buh teng ïa kaei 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 kaba nga la kular, ngam suk, ngam kwah te. Nga kwah ban ngan pyndep, ynda nga la pyndep pat la kylluid mynsiem em ïa lade. Ïa YouTuber shaei kein kum ine. Kata hi ngi la dep ban batai tang ki main, ki main te ngin batai phi mynta ka total cost ka jong ngi, te batai noh phi total cost ka jong ngi kaba ngi lut namar mynta ngi batai. Tait pa tait, tait pa tait. Ma. Te ka jinglut jingsep ka jong ngi ka long ba lait noh ïa ka by flight kein, namar by flight te kumba i la batai ba ïeit shong katkum ka jingshim ka flight jong phi. Te ka jinglut jingsep jong ngi ha kine ki, ba ngi leit Andaman ka long 30,000 ar ngut. Ar ngut. Kata ka la kham duna bha mo, lada kata ba ngi leit hi ma ngi without tour package, without anything mo. Ki bun pat na pdeng jong phi ba ong lada phi leit hi bad ka ba leit tour package ka long kumno ka dor. Mynta ngin batai. Ba ngi leit hi ma ngi i jah kano, lai taïew dei. Lai taïew i lut tang 30,000 ar ngut. Phi leit tour package pat marwei ka dang shim kano phi? batai, u batai, ym dei ba batai hi ma ngi mo. Ki batai hi da tu ki briew ba leit tour package. Na phi page website, na phi page online, na phi hi Instagram. Marwei ki dang shim. 30 ne haduh 50 hajar ta hi. Kata tang san sngi. Tang san sngi. Ym dei re lai taïew mo. Kaba mut ka long shi sngi hapoh Blair, shi sngi hapoh Neil Island, ar sngi hapoh Havelock, bad shi sngi na bynta transportation. Kata namar 30 hajar tang san sngi. Te khein ngi khein 30 hajar lai taïew. Ka la kham ïoh nong bha ma ngi. Tang ngi pat ngin ong ïa hok ïa phi em, ngi pat ngim ju treh ba ngin shim tour package. Ngi da leit tour shano shano ruh. Ngi prefer beit ba ngin leit hi, ngi kwah ba ngin tip ïa ka lad ka lynti, ngin lad, ngin ïoh share ïa phi. Ïa, batai mo, ym dei ba ngin shu batai start. Wat da leit kumne long kumtai, da leit da katai long kumtai em. Da ka experience kaba ngi ïaid, ngi ïeng, ngi batai ïa phi, khnang ba phi ruh kumba ngi ong shi ong mynne ba phin nang ban kynai ïa ka pisa bad ban ïoh shang kham bun kham. Namar ba da phi leit hi, phi tip ki lad ki lynti. Phi sha lak. Ynda phi leit da ka tour package pat ka la long noh kumne, tour package ka pynsuk ïa phi. Kawei ka jingpynsuk, ka la pynsuk. Naduh hotel ruh kan pynbook hi, ki kali ruh kin pynbiang hi, kin wan shaw. Ki spot ei katba phi kwah leit, kin ïalam leit ma ki, phim donkam. Tang ba, tang haduh ka por kein, tang haduh 6 baje. Tang ka timing beit. Namar da la kut pat de, kim shu mut da phi donkam leit jingleit la dap 8 baje, 8 shiteng mo. La tam ne ka tour timing te la hap siew hi. Ngi pat da scooty te. Wah beit scooty 500, shang. Kata hi kaba phi. Da phi ïaleit shibun ngut ruh wah da kali. Ñiah hi. Kata hi ka long na kine artylli, na kaba leit hi bad ka tour package. Ba leit hi phi hap struggle, ba leit hi phi hap struggle. Ka tour package pat ka la pynsuk ïa phi bad ka pla ruh kan dang pei. Ha nga te nga sngew ba ngam kham jaituh ki thiah. Phi ruh. Ha ngi ba kham jaituh ki thiah nga sngew ba ka tour package ka pynsohsat ïa ngi. Oh, la lip light. Ba khuslai namar ka lip light mynta ka meh biang naduh automatic. Namar hapoh tour package em ka pynkhuslai ïa ngi namar naduh 6 baje la sdang em ban leit te phi sngew kumno. Struggle ka em. Struggle bha. Da dei pat ba sah hi ngi khie 7 baje, ngi khie 8 baje, na khie 7 baje, 8 baje, 9 baje, 10 baje ngi mih na kamra 11, 12 ruh dang long. Own timing. Te phi sngew kumno. Nga dang lah kane ba leit hi, ngi shu batai phi, lada phi leit da ka tour package ruh ka biang palat, lada phi leit hi kumba leit ma ngi ruh, phi kham stad, phi kham shemphang, phi kham tip ki lad ki lynti. Tang kata hi ngim dei ba ngi ong ba pyndown ïa kano kano ka agency ne ïa kano kano ka tour package kaba ki pynïaid. Kata ngi shu kwah ban pynsngewthuh ïa phi kein, ban pynsngewthuh ïa phi ki paidbah, ki families members kiba ju kyrshan ngi. Lada phi shu confident, lada phi shu pahuh, phi shu phim confident, te dang lah ba leit ka tour package. Lada phi confident da kaba phi leit hi, te dang lah ba phi leit hi. Te tang kata hi paralok, ngim don issue, ngi la batai ïa phi ka total cost ka jong ngi ka dei tang 30,000 lai taïew. Te da phi leit da ka tour package pat 30,000 kan long tang san sngi. Te sa decide hi ma phi. Te lada ngi dang duna kiei kiei, sngewbha sa comment. Lada ngi sa kylli, sa kylli ngin sa jubab. Te tang kata hi kane video ngin pynkhon hangne, ba sa ïakynduh biang phi bad ka next video ban song. Ba sngewbha sa like, share, ba sa subscribe. Dei. Love you. Bye bye.